dorbar pulun ka ba shisin jisnem jong ka khasi Authors Society KS ka seng ginong thokat khasi kala pelong apo ying dorbar shnong jiao shap lum pulun shalong Hakani ka dorbar ba la pelong ka jing solok pa jing ran halor ka pang ka literature bat ka bishar banya bat hadin kanila pentamai ru ya kinong kit kam ka seng na ka benta ka samay tri kam jong usnam ahjar san hado ahjar arpnyo Habaya day bat kani hadin ke jingalang u President Bathamai ka Khasi Author Society u Dr. DRL Nonglan habaya keren makila pathai kubor le thu baka jingalang kala shimya karai ban bodin ni ka jingdawa na ka sokar jala ban penrong lang ya ka tien khasi kum ka tien sokar ni official language nang ta ban bodin ni ka jingdawa na ka sokar padang ling ba ka tanat kampoying ban penrong no ya ka tien khasi hapo ka kernet bapra jong ka riti sanchar ka India Kawai pat karai kalong ban pelong ya ka national seminar anong ba Delhi khnang ban pinsngo sya ka sarkar India ya ka jingdawa ka seng ban penrung ya ka tien khasi ha kernet bapra ka riti sanchar ka ri ka seng kalarai ru ban bodien ya ka jaka bala ai da ka tanat arts and culture ka sarkar jalai ya ka seng hapo ka compound jong ka tribal institute research maulai ha ka ba ka jinghe Kajaka kadai san hajar arspa square feet Henry ka kamban IT no ya ka kendo sya ka seng kampat dap hadu menta kumta la rai man bodien khnang ban yo te ya ka office tre kam jong ka seng ka kias kala shimru ka rai ban penmi ya ka khasi English dictionary ka ba he menta usnam habaong ka kias ka klem shong than ban bodien ban penrong ya kaktin khasi hapo ka kernet bapra u president ka seng ulo ong balada ka sokar jalani ka sokar pedeng ka kuman ya kini ki jingdawa na ka liang ka seng kaman si ban pelong da ka jingalang pat pa ni ki jingya precision bahe ban penbor ban pen urlong ya kini ki jingdawa 8,000 arpusan ado 8,000 arponiau Tati angi yo jerung kam kiba biang bantre bat kimseng sing in sai pi ka les jo kirong kitkam lada kidan kam ban priang ha ki lat pathai kubor ki jongke sekretari un sai ka les jong kirong kitkam tinga kwa ye ka ban ye thu agni ka por ye ki katu gani ki rai ki ba komsan jong ka dorbar mutakasni kawai kalong ban budden ting bat ka sarkar jila kalor ke jingdawa ban penlong no ye tien khasi kawai na tien sarkar jong ka jila lani ka official language jong ka jila nalor ka English namar nado bangyo ye ka jila ke Bapura, ke English, ke lalong ke official language dan diktin sarkar. But agasnem arajar san dan kami gelia language act na penong ye khasi bat ke garo kum ki associate official language. Menta ke khasi author society nadu gasnem arajar rapulai ni labu ye ke dorkas Ahmad Chief Minister ban penong no ye ka khasi the official language nalor ka English ki hadu menta sarkar kampat le rai jo dorbar menta kasi kalong ban penjur ya ke jingdawa ba sarkar kan penlong no ye ka khasi the official language jong ke jala ke bar pat ke rai ke ba komsan ke bangladesh me ne ko kalong ban bodien teng alor ke jingdawa jong ka society na ka Ministry of Home Affairs Government of India ag bedai bat ke jing penrong ya ka tien khasi apo ka kernet ke bapra jong ka riti sanchar kari India ag bedai bat kani ka society menta kasni ka dorbar menta kasni kala rai ba ngin penlong biang ya ka national seminar hanong ba Delhi agasnem 8,000
arphon reo. Ye kapor ke batikna ngin sapentep yepi ndala dai kapor ngidan gejinga trelang bat ki khad jongi ki badan Delhi bat ki wei di kiseng ki baju trelang bat ni badan Delhi ngin penong biang ya ka national seminar kan dai ka sien ke ba hang tia nong ba Delhi aga senam arajar arphon reo ban pensngau syang sarkar India ya ke jing dawa ke jongi ban pendung nak kasih apa ka kernet ba praja beri sisa nangta kawai pat rai ke pakongsan kalong ban budien aga bedai bat ke jing ai jong ka Department of Arts and Culture ya ke jaka hangtai apo tribal a compound jong tribal research institute molai ke jaka ke basan hajar ars pa square feet ke bala alat se ke khasi author society handrai ya ke proses ban hand over dan di ban ai tino ya ke kendau hadu menta empadap di ngilekut ban budien bang sarkar kan de state no ekani nang bang yo tino la ke jong ke office jong ka society nangta kawai pada ka rai ka Bangladesh hagalika jialang kadong bangin pendap no ya ka wei ka project ka bahe kata ka dai ka khasi dictionary khasi English dictionary hakini ka dictionary kan donro ka jing penbiang ya ka bangi ong ka phonetic transcription ka pamat ban penbiang ya ka jing keno kasur keno ya ki kentien khasi dikarni ka nong ka dictionary khasi dictionary ka bahe do hadu menta ngilala bandom kumbaar ko ar hajar ki kentien but ngidon ke jing temu bahau benai nailor ngin sabu no ha ka website jongi na kam ta ke jing tep jing pai ba but how benai no pra jongi ni ka snem ngin session no de ka khasi dictionary bala fund ye kene ka project da ka Directorate of Arts and Culture Government of Meghalaya but da ka Khasi Hills Autonomous District Council kini ki long ki kam ki ba kongsan ki ba ngila rai menta kasni ti hakaban pen urlong ya ke jing penrong ya ke tien khasi kom ka tien sarkar apo ke jela bad ha ke jing penrong ya ke tien khasi apo ke kernet ke bapra jog riti sunchar ke khasi author society kam sim sange kembali se pi ki media ki perkhat bangi la sngabjar ndai menta ngidan ke jing pensai pai ba ke bangim sim dapen bena ai ke lat patai kubor ki snat jongi lan ki unit jongi ai ke leng ke bri nyotrep kan thup ya snat nongstan snat mairang snat nongpo snat kliriat snat jawai snat maukerwat kini ki pendong ya ke jing pensai pai ba daga pakilek ki school ki college ban pensai ya ketika jing dan kam pada tin jongi kan yo jing itu da ki sinsar handrai lada don kam menta ka singi ngelarai lada ngi i ba ka sarkar aga jela lani adali ki kuman ye ki jing ya dawa jongi nyimban se ban penlong ya ki rally ki bahe bati procession ki bahe hai kini ki benai berkisnam banwan kita kilong kam ki bangi lakran akan ke sengi boleh cuba tapi yang makata pila doktor pila nu batai kendiat fidon idea hadu kan nu ka level kan ni ka penrung ini ketin kasih kala apoi kedan si kejing budin ni hadu kan nu kala apoi kan ka ki jingtar ki jongi ki la poilot ai ki ministry ki ba fair khamtam aka Ministry of Home Affairs, Komjuro Office yang Prime Minister, Office yang Presiden yang dari India, dan dari hadu menta ngim simyo ya ke jawab ke